kublaya pi baro nak benda kani ka program ka bakirpang bat syabang ya syafrang halor kani ka program tungi pai khindiat halor kani ka clip kabinta jongki Nonghikai ha ka Imlang ka Sahlang omla ban yatenju ne yanu jor bat kiweipan Nonghikai omtang baki yarap ban smuthu yaki phang pedeng jongki jingpuli haki classroom yaki Khynnah puli nre ki yarap ru ban ailem haki yaki jingnang jingtip knang bakin la ban ya chaprang halaki jingim ha ka perthei Nonghikai ki yarap ru omtang ban yo yaki marks ki babiang ha school nre ki yarap ru yaki bakin jam syakathong jongka jingim bapura bat baseiso Nonghikai ki babaha kilong kanongrem jong kapule kadangle kabayat bet ya Ailynti bat ki arab ru bakin plelat plelenti kenang bagi Khynnah kin keu halaki jingim jongki wadla dala don bonjat ki kor ki bor ki ba ai jingtip shaphanga perthei hakashi khlemat kini kimla ban yanul jor bat ka jingrus pa bat ka jingnang jingtip jongki Nonghikai ki batai ya ki jingmut ya ki Khynnah Jingiadei bat ka jinglong jingman jongka jingim kabaman kasngi ki Khynnah ki yo yakani ka spa jingtip na Nonghikai bat ki sekela long ki nongyalam bat ki nuksa babha haki benta bapher jongka jingtrei jongki Nonghikai ki ale ban pinsngotenat bat pinsuk ban sngotu yaki phang jongki lenong ki ba ki hikai yaki Khynnah ki penonkam yaki lat ki Ailynti bat ki atiar Jingikai hakata kerukom bagi Khynnah ki terang ban pule ya ki lenong Nonghikai ki babaha ki ale ban yaslok bat ki Khynnah kenang ban yarap ya ki ban nang jam syakmat ha ka jingnang jingtip Nonghikai ru ki kelalong ki nuksa ki baki Khynnah ki ale ban bot namarba ki penlut bon na ka por jongki bat Nonghikai da ka bapet tho ya ka jinglong jingman jongki ka jingtre shitom jongki Nonghikai ban ai ya ka jing start ba jingtip ya ki Khynnah ka penlong ya ki bakin long shisha ki bayai minot bat sebun jinglong dei tang ha ka benta ka pule puthi hendrei wat ha ka jinglong ki akor ka burom ka tibriu tiblei Nonghikai ki don ka benta ka bakrau ha ka batei ya kini Nonghikai ki pinchlur ru ya ki Khynnah ban treshitom ban poi syakathong bakilajit ki yayale ban yarap yaki ban itu yala kisap ki pong bakidon bat ban treshitom ban yo yaka ka baki tmu Nonghikai ki yarap yaki Khynnah puli bakin nom shepting yaka jing sharem bat ban tur shaprang da ka jingmut ka baskem Nonghikai ki sngotu baman la u ne ka Khynnah ki don la ka jing yaper iwei na iwei pat bat ki don la ka jong ka jing start la ne ka bor perkhat ne jingduna lingba ka jing start bat Jingikai jongki Nonghikai ki yarap iki Khynnah ban keu halaki jingim jongki bat kumta ngila ban ong Nonghikai ki don ka benta ka bakrau ha ka ban pinwandur ya ka jingim bat ka jinglong jingman jongki Khynnah ha ka Imlang ka Sahlang kadia ka por ka long ka por ka bang sa kan mau bat ka jingkan mau ko lek ningkong sha u Dr. Radha Krishnan blakwa ban shim ya kani ka sngi ban long ka sngi na ka benta ki Nonghikai shisha ngimla klemdakan mau ya uni uriu perkat uriu kraw bat uriu he men sim uriu kelu jabing bula perkat babayo I chingai ban sandur ban penwan ya ka long briu man briu klem Nonghikai ngimpoi hae ru na ka benda ka ni ka program ka blong ka sngi kraw jong Nonghikai ngidan ru hang ni rengkat ban ni blong Nonghikai bat u Khynnah pule ngan phaish ki de baro arngot da ka bang sngo tanat ban pediang sngo bahaya ki ha ka ni ka rinsan ya ka ka bangidon na ka jabieng ka banep bat ha ka por ka baleng api sabha Badia keren ya kani kesngi bakrau. Ngapediang supaya pi kong Eldamora Nongkhlaw, kum ka Nonghikai, ka bapi pila ya Ailynti, bat bapi pila chimbenta kani kapor, kublai chibun, ya kani kapor ka jing pediang jong pi. Ngidan ru samla Wadbor Dohling, bolong Khynnah puli ha ka North Eastern Hill University, sa sisin par Wadbor ngapediang supaya bisngotu ya ka dor
kum ukna puli ha banya don kani kerensan kani kalau ngasnem ke bangsa ha ke history Jong ke pertai hi shikrum ke beneng ngimla ban lain la kalong usiem ha ke ket ne umrau ha ke yang bendi barok nya ya kani kalenti kalong kalenti ka ba ngingin mat iwe pa iwe ya ke ka bang snow thu bat ke ka bang snow thu ya ke ka bang yo I bat ke ka bang yo I ya ke ka bang tip bat ke ka bang tip Henry ha pedeng kini ke jingai lenti jongi nia tak hu gerpang ru ya kani kesngi kebalong kesngi kan mau burom ya kino hikai hoi ka kentien burom kawan ka kentien kabanginang swaban burom ya dia bat kadai kata ru kabangi ngilen ya lakal jong ngejing em hapdeng gi jing gi babun hapdeng gi mau jentut hapdeng gi deng pengkiang pen ban toy kamper nyim simla te banyak kendu igi kena bapli nadu ka khanyo terik umach la khang kerdep no ya ki jakapuli henrei to kan pai hagani kapor banyak peliu jingmut ya ka dikasngi ka bakerpang kamtam hagani ka jingpang klam kobet khat khandai kong Eldamora kulai sibuan bangin ya perkat ya lor kani kendia ngasukwa banya pai bantuat jingmut napi kayu pis ngau thu ya kentien lane ka sur kentien ka baong Nonghikai kulai sibuan kong haga bayadei bat kani ka kentien Nonghikai kum Nonghikai ngas ngau thu ba ngi Nonghikai ngi de kita ki role model ngi Nonghikai ngi de kita ki second parents jang Khynnah ngidon ru ya kata kum Nonghikai ngidon ru ya kata ka jingkit kli kabayar hadu kata namar ka kamram ka jongi kam dei tang ba shu a Jingikai henrei ngi yarap ru ha ga ban penwandur ya ka jinglong jingim jong Khynnah khnang ba Khynnah unyo ya kata ka bangi ong kata ka all round development but kum ru ka role ka jongi Nonghikai kalong ban sim ban inspire ya ki Khynnah khnang ba ki Khynnah kinang la ya ka ban keu ha ki jingpule ka jongki na ka wei ka kerdan sha ka wei pat te kat kum ka jingong jong wei u educators u frobel u ong ba mangi Nonghikai ngi de kinong sumar kper ki Khynnah ki de ki jingthung but ka school ka de ka kper te kata ka definition ka ba ai de u frobel ngas ngau ba ka ya hap shikat de but ka kam ka jongi ka bangitre to kong elda sotanat ba phi du kam tam haga stream pendep kong ki education dei PPO ba ya ki sembo perkan Nonghikai Nongmuna ki balong Nongmuna ban sandur ya kalong brio man brio Nong up kper ban long shisha kita Nong up kper ban sumari kini kisentio ka kper ka baitanan kamdei ka basuk namara dangi rong ka kper uknyang uksia ki babun ki eki klam ki bamdu no ya ka jing itanan jong kisentio na sandur leng ba ka jinglong jingim jongi ban ai lem skiwei tin reis Wadbor pat pi pat kum Khynnah puli ka ego pio ibu pis ngau thu ya kata ka kentien Nonghikai Blashibon mes te hai jing so thu jonga ha be de ba Nonghikai asngau manong ba ki Nonghikai hi kum ong imes ki long ki kmi ki ba ar na kam ta ju im chingi kum ki Khynnah puli kum ki Khynnah puli ngi dang long ki ba dan kam shibun ni Jingikai na kilang Nonghikai te Nonghikai hi ki long ki nong yam dan ti ngi ki Khynnah puli ba kum no ban tebe ya jing shai nang ba penyo hangi ya ka lawe ka ba pharnai ki kmi ki pa hi ngasong ko long ki ba kodot hangi ki Khynnah puli nama de lam ba chongki ba ngila ban poi nak we kerdan su kerdan klam chongki ngimla ban poi ngi shim ba ki Nonghikai ki long ki ba kodot ban yalam ti hi yek chim ko jongi to Wadbor ngasung thu ba phi shim ya kata ka
pisim ya ka ya ki Nonghikai hi ban nong ki kmi ki pa ki ban sneng ban kraw ya pi mdei ki ba banyale persya ya ki mo ha ka jinglong brio ngi don la ka jinglong telot ha ka jinglong brio ngi mdei ki ba biang ka ba ki real start ki ong human being is imperfect te ngi long tang ki tiu do mau lai phau na ar jingmut ta ka jinglong lai phau na ar jing du na tharai ki khna ru ki ya map mo dei jing bakla jingi ndai ki ba pen sngo diau yang ya ka ni ka por ka bangingi yo banyak keren leng ba ka ni ka yet kmi ka ba ki wei pa dek ben pe ya ka ni ka program jongi na ka ni karansan yo I ya ka ta ka wei ka bang ka ba pendiau yang ya ki ni gisngi ha ka ni ka snem arpau kalong ka snem jong ka jing pang klam ko bet khat kandai ka bla sar bat ka ba map shu kung mga keren ha ka ba sedang dia ka ega ko Miss Elda ngala ban ong ka ni ka por ya kata ka Jingiadei ka banging kumangi ki Nonghikai ka banging du ne ka ba ka ek ba pis ngo dei ban pasan jingmut ka Jingiadei ka bajan na pedeng ki Nonghikai bat ki Khynnah puli ha pedeng ka ne ka klam covid khat kandai nakadaw jong ni u COVID-19 kabala penlong ya ki jaka puli ba kin khang te kani ka jing khang ki jaka puli kawanra ka jingla ha ka Jingiadei ha pedeng jongi ki Nonghikai bat ki Khynnah baro iskata kat ba umpat don uni u COVID-19 ki Khynnah ki depend hangi ki Nonghikai ban yo ya ka Jingikai hendrei nakadaw jong uni u COVID-19 ki Khynnah bat wan mangiru ki Nonghikai ni ha ban depend ha ka technology nakabanta ki online classes ki kor ki bor ken ki ba ho te dairu lingba kini ka online learning ka ba ngi beteng pat ya ka Jingiadei hapdeng jongi ki Nonghikai bat ki Khynnah wat haba ki jaka puli ki khang but lingba ka online learning ru kamchim la khanglat ya ki Khynnah ba kinyo ya ka Jingikai tangba ka wei ka bangasem kum ka Nonghikai ka long ba ka Jingiadei hapdeng ki Khynnah puli bat ngi ki Nonghikai ka biang du te classroom to khen dian mo ka ba pila pli ka perda mo ba pi ngiu I ki kor ki bor ka jingstan jo ka science and technology shipor kamshim la yo rung dei hamaria khang kerdep maria khang ye ki school ye ki jaka puli ki kalong na du ki class la ne hadu ki school ba rei ban penthali than ngi ken mau ya ka ka ba malak men rumbui bolong u menteri badan burom jong sarkar mikhalia ala yo ru banyak keren bat u da ka phone ngasu tanat yong ba kadai ru kapor ka bangim dei ban perkhat than nam ka jing panggan wan kan ya ngi ban chim ya ka Jingiada ya ka met la jong ya ka Jingiada kat ba kum la batha da sarkar haka ju kapor ba kinum long thli ngi dei ru ban aya ki da ki class ka jing shi shahi ka ta la le ya ka ta ba ki class ka pi pila la ban ya ai lengba ka ni ka pi pila pli perda mentan ya kata ka jing ai ki class ho ingin sa snu thu kan diat kai ka jing pair ka ba ai da ki online class bat kai ka jing pair ka ba wan da ka classroom teaching na ka jing kai ka badon hapo classroom de ka ba di ba PPE Wadbor hap deng ka ni ka jing stang jong ka ni ka technology ba menta ka ba ki ni hapan ya be ban pendep iki jing puli kanum long thliที่หาpungi pai lingba ki tindan jone ka klam covid khat khandai ti ha pungi pai lingba ki jingpan kam lama kini ki technology bangi pan kam ki bangi pendap ya ki courses hala ki jong ki college na ki school ti ha pungi pai ho khindiat ila pun ong ba kalai rap ngi Khynnah puli hendrei ha bangi ngam jelio pada ngasngo ba ban yanu jor hi bat ka classroom teaching te kalai pher shibon namar ba kum Khynnah puli habangi do yo ban ya karan bat kinoi kai ha classroom don ki por ka bangim ngem su thu yo ban ya kli ban ya kham ya ti benia ya kai ka bangi ngi tan kam ban tep kum Khynnah puli hendrei leng ba kan ni ka jinong ya khlam kala pendu shibon yang ngi Khynnah puli wat ada ngi yo lama ki online classroom lama ki WhatsApp ke bagi ki le menta bat ki bon chat ki bagi le menta ha
Ti Henry ni syamba kalong ka jing nong ka bakra ngi kena pulia. Mar ngi don la ke jong ki kam ki jam. Haba ki noi kai ki ai ngi ki Jingikai lang ba ki mobile phone kum to. Ti haba ngim yo e ka por ka ba ngin syong ba tik tu ipor. Ban ya pusan ning ba to ka kelas ka ba ki noi kai ki kwa. Ya ba ki chini tai hai ngi don ting ka chem jing e pha. Rei kalong kum ta ka chem jing e pha ngi kena pulia pengin kam ngam jelio ha ba ki kai ki ai ki jing petai to Wadbor hoi ku Khynnah po ka university dei ka school ba pilarung piang sung thu hi ya ta ka jing koridor ka piu ia ka khamat ki Nonghikai ya ka mat pe jongki bakin singap de kiten dong skor jongki ani baki clay action tur jongki kalong ka ek ek ba ki ia kalong rin yang ki Nonghikai ka khabi kham pen snowun pikamut ka pikam snowun ka de ka tan dei banyak kan ni bersih apa tip kapor teng pinang yang belan ni kumsuang lo mo hakan kapor ni hapan banyak pendap lem merap lem ayang sem tenri elda kum kan Nonghikai haka Ailynti ya jong pi kum kan Nonghikai kam tam le kan ka ski ka bakarpang hadin ka jing khang no ka e ka pi ka e ka jing au ka jong pi ka ba pila man yo i aba pi sim la da pi sim ba pi pensiong dor ya kan ni kapor jong ka jing ja jong ka club Mapanya kebala man ong no kadon mo kataka karai hapdeng jong ki Nonghikai bat Khynnah pulia. Aga bede bet kata kong ngalangan ngalaban ong ba tang ki Khynnah rei wat mangi ki Nonghikai ru hakabakum kan ka por menta ngi don kata ka bangila ong in a stressful condition. Namar ba lada ngi yo banshim class ki Khynnah classroom Ngiale kat bala kum ki Nonghikai ban attract ya attention jong ki Khynnah baro si kelas. Ndrei lingba ki online classes. Dan tang kat tu kan ki Khynnah ki ba pay attention. Ki babun kim la ban pay attention. Te ladang ong kumta kamut pat ba nga blame ki Khynnah. Namar haka online learning dan kam ya ka internet connection dan kam computer lani laptop lani smartphone. Te kajing kan lingba kan ka online learning kawan kapenlong yang ki Nonghikai bangin nom yo kata ka job satisfaction balengi do no kata ka job satisfaction namar ba baro si kelas ki ba simbenta ka online classes te ka jingbom simbenta jong ki le se ka day namar ka online learning ka boring not interesting kam don ka jing im so don jing im so don jing ki long kum ka sulang aju kade te le se ka sakawai pat kade ka jing duk ka jing kerdu bat ka wei ru kade ka jing bombyang ka network te lingba nyila ban ong ba lingba ka online learning kalong don kam tam hakum kani ka situation ndai bangin ong pat bakalong successful lingba ka online learning ngimla ban ong athai katai ka dik bangila ya ngila ya ya kani ka kalinti jongi bala poi ni bunai ba khandai ni aso wana ki me ki pa dekyo haba ki wan na school ka per haba ka don ha yeng ki tho ya ka bamtip la jupen summit ya ki jing tho jom ki ta ka jing bam tip namar kalong ka jing harap jom ki kemi ki pande teng ki ong phim nang kum kan ni isa imes jule kum ni phim nang ban le dei ka ni yo banyak keren ten rei mendapat Wadbor kani ka jing yai lenti jom phi na du Khynnah puli na du dang ren adu pina poi haka university haka school ba pi ngatrai pikan mau kendiang habakani kapor kalawan kapor ban burom ye ki Nonghikai ke ego pi jukan mau ya kum kan dikasni wa pi jule haba pidang ya don haka jakapuli ti habakum kan kasni kabangi om kan mau lang ba kaching burom ki Nonghikai ki eki program ba pi pen ayun dei ti hakisnam ke ba ladap ti ba let no ti koma kan kasni ni ciyo bon ke program ke bangile hakaba ngi judon ki niki program dancing competition niki play ki quiz but bon chat beda ki program ka bangi gile haki college na haki school bangin bangin buram miki Nonghikai dei sap ipong bidon ti tahi ka bangi ju khamyele ha ki school ngi ju ai
present ni Nonghikai kum ki dak ka jing songo ta ki Nonghikai ke bakila ai hangi ke jing start but ki haki lagi jong ki program ke bangile haka bakom ke naka singi ka bakarpang ya bangi brom ki Nonghikai te ka ikajing sngo jong pi elda pi sngo bakum khuna puli kum no ki pen ki don ki program mo bagi ki jale bagi kena bat pen samut ngiru teng teng ida sum samut teng ida sum pumut pumat te kuma ka tukan singi lada ilong ijing ai barit im ai rei ka ego pi don halaka jing sngo jong pi bat kuma ka ni ka singi ka bakarpang kabanga kum ka Nonghikai pi kum ka Nonghikai haka jing sngo jong pi ka ni ka singi ka bakarpang abangim yo banya don rengkat bagi kena lengba ka ni ka kelam Kajing sngo ka jonga kalong ba nagadaw jong kanika klam ngila miss iki Khynnah mo ngila miss ka classroom tenga sngo ba kam dan nong rim yangi bangin celebrate ikani ka teachers day kam tam kum kini ki jingja ha uni usne mamta namar balai ka kam ka jongi ngi klem la ban perform kum ka ta kumba ngi perform bar asikata te nakaliang jonga kum Nonghikai ka kalong ba tang bakin syukun mau ya kan ka singi kala biang di ngaru kum Nonghikai ngado man syeben rap lem ni ndai ga ngim da ong e baki ai ni kim ai ngim ong e yak ta ka yunding su ngi i ya ka khamar ka pu sam ki hoi kum Nonghikai don kapur bangi dom don kapur ki Khynnah ru ki sen girngop da ka jing melien Khynnah mo den rei kadon kapur pa de ka ba ki Khynnah ru ki pen iya ka khmat iya te ka long hi bangi ongi wan ya ka kerdan ka ba ar jong ki me ki pa iklet no mo iklet no tang yu i ka mat sam ki iklet no mla ban bu nuat adu ban da sep ka singi shisha ka wan ra ya ka jing thli ka ba khrau ba kum ka Nonghikai shisha ka wan ra ya ka jing sngo diaw shisha ka wan ra ru ka jing sngo blau ka bangi ong lanu kan kut ndai ngim tip lanu kat kut kan ni ke baro ka ba kham sngo diaw ka long ba teng ka long ba ya ki bangi la ya no ma ngi la ban sandur ya no ba mang yu i ba u ne ka ki wan na ka long ye long sem ka ba ta ya ka bor perkhat jong ki kata ka di ka jing ai ka ba krau ka ba ki ai yangi ha ka por ba ki wan ra ya ke ka jing kala ka jing jong ki ba ka taru ka di ko ki job satisfaction ka ba ngila ban ka ba ngila ban clay ban pla sha per thai ha bang yu i ba ka don ka jing kala namar ka tien ko isi ya ka pop om yu nong pop dei ngasingo ba kum ka benta jong Nonghikai ka dei hang ta ngin isi ya ka jing pen buai ki bas niu om ya buai dei namar ba barbor ka dei hang ni bu khna ngia kendu kham tam le la ka long ubarit bor niu ba krau bor mo ten rei Wadbor te hakum ka di ka snipat haka bangi la ya ngio banyak keren kerpang nakani keren san ta ka bangi sngo ban ban pawe ka jing sngo ya ka dedication long ka ba ailat ingi banyak perkhat kumno pi sngo bala da ngimyo makana banyak rakhi hapadeng kani ka klam ka jing sngo jong pi kum ukna puli ba pila ban ai lem shaki wei pa ba pe ya kani ka program to wala hapadeng ka jing dan jong ka klam te ngimyo ban rakhi haki jong school ki college ki university hendrai nakaliang jong aku mukna puli nasoban ong ba wala ngimyo ban le kerpang hendrai kalong pat de ka ba dan kamingi kom ki Khynnah puli bangin ai ka buram ni bang buram mi Nonghikai haka ba lingba ki jing puli ke jongi hoi menta ngap ban la exam na ngim la ban tep hendrai ngaso ba Nonghikai hi kwa nangi kiso kiba thiang ka ba ngim penbi le ma ki exam ke jongi ngi kerman ba andang la yo ki ban le exam ngi kerman bangin interestam ngin ai tilut nam da ban penbi yo so u ba thiang na ka banta ba Nonghikai ru kin keman ha i ki Khynnah ki kiu ha ka ki yo ka jingjob hakum ki haka jing pule ka jong ki itu ti elda ngi so thu ba i Wadbor ru isngo khia bhan dei kam sim dei tang ka tak bangi nya le ka kala balong tang ka rong phong ong ila ban ong kala balong tang ka jing pendep ru kom
Hendai la don ru ngakan mau hakawi ka ana kawi kisdam bakalak ta wat ya ka pelaju ki kembi pa belahaban khang no e ki jing ai ngasngu dei katan re ka jing kren je Wadbor ngasngu ka imat ka ni ka jing jang ni ka por kalong man pen kendit ben riu ban wat ya kata ka kalenti ka Jingiadei ka bajantam da ki ka ki so ki jing teri jongi dei Wadbor do kata hi ka dei ka ba pikir ku ko do engi ku beli sibuan ba pidang ken mau ie yang ia ka ni ka por pa de elda ke ega ba pi don man kan tu kan pam lem hakum kan ega Jingiadei ka bajan syukni om tangi mi kan du syu ki marmet kala balong marmet teng ni kedup ye yaki teng ni kublei yaki teng ni thap yaki teng pa de ni wan ni khot yaki kham sajan jongi dei ni jelut ya ka kli jongki ba pek kan ni ka bang kren ngam dei bang bu nuot bu syun dei dia hakum kan ni ka por ka bakerpang bat kan ni ka snem ka bakerpang ngala ban kan ni ka snem ka bansa ha ka history jongi ja sikrum ka beneng ka ka pi kwa ban ye kren ban ai ka kubor na ka benta kan ni ka sgi ba kraw bat kum kan Nonghikai wa pidon ka jing ang nuot ban yu I syakmat iki ban mi Dia kabayadei bat kan ni ka sngi na ka daw jong uni u Khynnah jingpang mo COVID-19 ki protokol ki bangi ngi haban but ki long kita ki ba penjingai ngi iwe pat aka bangim la ban ya jan ngimla ban ya kublei kiti ngimla ban yado ngim kita te ka ba na kalian junga kum kanoi kai ngakwa ban ong ba ngimdei ban do jingkermen ngimdei ban do jingkermen hapdeng kini ki jingyale ki ba ngiak kendu ngidei ban long ki ba khlan ya ka jingmut ka jing perkhat ngidei ban don ru ya kata ka positive thinking positive feeling khnang ba lingba kini ki jing ki bang imat nakadaw jong COVID-19 nginang la ban ompenmi sada ki weipat ki problem ka problem ka jongi ka bamenta ka long bangin nyale kumno ba unom spread uni ujing pang te nakata kadaw ka don kam yangi bangin don ni kata ka positive thinking positive feeling kenang ba nginla ban trei sibon ki weipat ki bentana ka benta ki sngi ki por ki ban nangwan to kumli sibon elda ngasngo thu ba kata ka jingkren jong phi ba ngimdei ban chia perkhat kim men sim ngimdei ban chia ong bai ka bale kum tu ka biang ka ngimlang ngimdei ban bu ka kentien ngimlang henrei hala ka Imlang Sahlang hala ka yeng ka sem bat kam tam haki kum shu ono ki Khynnah ki bangila banya kendu kan nungin snengin kraw ngin ye pen I ma ngathari ngidon ki Khynnah ki bangila banya kendu dei bangin snengin kraw ngin pen I kataru ko bai galong ba ngin pelaj kam tam nak gani ko bai ni ka por ka ba te ba khum ba ya ka bor perkhat kani ka jing sha te sha khumi ka bor perkhat ka ba la ban pen mi ban shibuon ki jing so sir tip kalau bai gan long ko bakum no la dangi la bakla mangi ki Nonghikai te nga tharai wat ha ka Imlang Sahlang ha ka long brio man brio ha ka yeng ka semru kan kta shibun sha dengan dan pa de ban ong khendiat ru bangas baladangi perkhat lem nga ngeyo iya ka kot kubor ka ba mi mo ya kita ki jing yo ki jing siu masgo ba dakan ni ka tendong jing sawa ka bangi ju syong na ka por na ka ni ka yit ka ba ki pet ba na ka ni ka rensan ya ka jing sha sitom jong ki Nonghikai nga sngo ba nga don ya kata ka benta ban ong to mangi ki Nonghikai ngin ya syaprang bat ublai unum e no engi ngin don ya ka jingit kli ba umdei ka spa perthei ka bala ban penuhun yangi Henry da ka bangi kerpat ru saki badai ban pek kam tam la ka long haki miet ba per da ka ban ta ki Nonghikai banum shu ban ben yaki kiru ki thangan kisliang na lor ka jingkit ka bakia ban kre ki kot ban pha ki online class baka sorkaru bakan le na ka bata nai ban sia le don pen burom la ne ban sia le burom nei kani klong le no ti ngam ti bat pps ngo kum nu halor kani ka phang ka bang ngi je yo ba sim banta na ka wei ka teachers ti jong na ka wei ka snem sa sen pat
kum mangi ki Nonghikai ki badai kita ki nong munai wa bahatam ban sandur ya kalong briu ban briu ngin sandur ning kong eladi namara da kum no ki Khynnah kin but ladangi ngim nang ban sandur eladi de kapori galaya sngo benu ban perkat belada don sibuan ki bangi ban ya keren de lakat taru kamli lei kapor ka bangi yo tang kendiat ru kan long kapor ka bakordor balada inai ini ngin siet kendiat pat ngin pendon kam kita ki bayo sngo ki basngap ki bapet ya kadek program jongi ngidan ijing ba kelas ngau baban map Henry hapadeng ke Jingiadei jongi sngo baru ban kersyan ya ki Nonghikai bat ki Khynnah puli na kapor syakapor bo blei terakan rat unia da kerpang yang ngiru ti hakaban penkut no artat kay ka kubor pidon ban keren kum ka Nonghikai tang ban syuai i kubor ban penkut nak betanik program Akaban penkut no ikan ka jinga keren jongi ikan ka por ka wei ka bang akwa ban keren kalong ba ni ki Nonghikai ni don ka benta ka bakrau tang na ka benta ban ai ka jingyang jing start ya ki Khynnah Henry ni Treiru na ka benta ka jing bha jing miat jong ka Imlang ka Sahlang ni treiru wat na ka benta lakari te kum ki Nonghikai wat hapreng ki jing ki bangia kendu ka wei ka bang kwa ban ong kalong ba ni dei ban sngo sarong ba ngi long ki Nonghikai but katahi kan ai min sem yangi bangin nang la ya ka ban pendep ya ka kam ka bala ban chet hangi na ka benta ki por ki bandang wan to kumlei sibuan elda ma pidong sya kanika kam pidong da ka jingkit kli pidong rengkat ru ba da ka jingkemen ba kata ka kubor jong pi ka dekat ka kubor jong ka jingkermen ka jing ka kubor jong ka jing sungu tengen de Wadbor sikentien argentien na pi ka kubor pi kwa ban ai ya ki Khynnah puli ba pe rengkat ru ya ki Nonghikai kerpang ha kanika singi to haban kot no ini ka program te nakaleng jonga kumu Khynnah puli te ka kubor ka bang man samlam shiki samla puli bat ru man ka kintin ya ki Nonghikai te nakaleng jingi Khynnah puli watla hapen ka por ka ba bang ni ka jingpang Henry lingba ki jing tristom jong Nonghikai ban pha ki notes jong ki lama ki online classes te ngiru hai board ebret hai jingla jongi in persang ban tristom ban ya banya simentalang ne banya snok tilang ba ki Nonghikai khnang ba kai ka ba ki Nonghikai kila mai phang mangiru Khynnah pule in simkhia khnang ba nginyo ban I yo so ubathyang ha ka isngi ki banang wan te ha ka bede Nonghikai te watla han ksnam ngimyo ban rakhe kerpang kuma chule manal snam henry kombong imes ngim du jingkerman do mensiam Henry ki Nonghikai hi kuma ki long ki nong matphang ki nong lam ti yangi te kum Khynnah puli bat ngi de ban buram ki ban ya kersan lam ki bat ngi kerman ru ba ki Nonghikai kin yai don kalam ngi Khynnah puli ya ka bang nala ban kieu sapra to kublei sibuan kublei sibuan pi elda kublei sibuan pi Wadbor kublei ya kapor ka ba pi pilaya labnya saya ka bor perkat jong pi ka ba ai ba bangila clay kan long ka jing mentoy yang ngin kong ba syong hang ni ba de baro ki ba pe ya kan program shisha ngimla ti ban len ka kami kai ka sedang nalarempe kami syaki Imlang Sahlang bat ka long ka ba koridor ka ba kamtam ngirung ha ka jakatre jongi ka profession ka bangisim ka dai ka bajuat Henry ha ka ni ka por kan ong ya ki para Nonghikai sim ya ka dia kum ka jingkit kli bat ka singi buram ya pi baro lagi tu bila syong thai ne ki tu bidang don ha ka kam ku blei sibun ya ki Khynnah puli ki bidang yai kan mau yang ngiru hadu ka ni ka por bat ka khlemat ku blei sibun ru ya ka didiki shalong ka ba ailat ingi sashi sen pan banyak perkat halor ka ni kerensan yakat ni ka singi kraw jong ki Nonghikai kublay unang kerkuya pi ne yo ka met ka bakwat ka bakya kublay pi baro na laki rampiya